Kublai phi barok ki perlok ki baju sutunat banlek ka game Free Fire. Tegane ke video kade kerpang na bentar ki perlok ki ba request nga ki WhatsApp account junga. Baki ong ba kumno banlek ya ka callback ha ka Free Fire account. Te ki bon ki perlok ki bompat nang bat ki don ru kato kengut ki perlok ki balanang bah ya kane ka callback. Te kitu ki perlok ki balanang kerpada ki bakin share ya kane ka video ki we ki perlok dum hi bompat nang kenang ba kiru kinang kumno banlek ya kane ka callback. Di perlok shua bangan sedang kumno banlek ya kane ka callback ka kerpada pi perlok ki berang thamai ha kane ka channel junga. Soba banai ka juga channel ki da ka like, pi share bat pi subscribe. Te ada mentang ini aja kemat kumno banlek ya kane ka callback. Te kane ka callback kidan kadon hagala kapor kadon teng kawan kane ka callback lada kawan kane ka callback pila banlek da kane ka banga pen i nuksai pi kumno banlek callback. Te kane ka juan teng barbor bak prepare ka pemi iki event mai ni kino ki event. Te sa klik baik kane invite nda pila lap ya kane callback klik invite te sa share ya kane ka link syaki perlok ki jong pi. Share ya ka link bat syaki we ki perlok jong pi ki ba pi jui lek kai lang barbor. Te send ya kane ka link bat send ru UID ban ong ki bakin peace yo to ID. Te page mentangan share hai way perlok jonga. Dengan share hai way perlok jonga tang ban dinuk sai pi. Te enak ada ban share ya kane dengan cross wire ke WhatsApp ngan minimize ngan cross wire ke WhatsApp mentah dengan pli nadu besdang dengan pli ya ke WhatsApp account ke bangal sen how to way perlok ban join ya kane link dengan join hi dalade namar ngam don perlok ngan chule nuk sanga ni sai pi tang away ngan nyon mai cha kane ka link bala da pi la don account atli lightly ki account ki jong pi ba pi klem penun kam chu di nuksa ngan don account ni kumba ke atli ki account ki bang klem la kai chu dengan peninduk sai pi da kane ka account nuk jonga tingin mentang la join ya kane ngan play ya kane game tingin ni up du bakan da dep ya kane hadu bakan da dep ban login ting ban kam pi ba pi de ban invite ya ki perlok jom pi ki bai lek kai lang ba ki kin join bat ki kin klik ya tu ka link ka ba pisen ha WhatsApp bat kin thoru artat liu ID jom pi kin tho yu ID jong pi te dal de bat tho te kin confirm te kala long te ngan please why kani ka original account hi te pe mentangan lek kuno ngan play kani ka original account ngan copy chwa yu ID jonga ne te ngan copy yu ID te lada pila de ban copy te le chu sa susan bet yu ID ha tu program pi te nuksan chu pani nuksai pi ni na man ngale da ka we ka account jonga hi ngalaban copy unu ID bat ngalaban log out ngan log out pat ikani ka account original ngan lek pat hagini ki we ki account ki ba na claim lek kai shu dengan nyon log out ngan pli pat da we account ki bang sign in bat ka Google te hangni ngan pli da we ka account ka pi sign in bat ka Facebook la ne sign in bat Google dengan sign in bat ka Google naman ngadon ki account ki na ka Google dengan don bun teliki account hangni ngan choose ka we na kini ki account ki bang claim lek kai shu la slam te tang choose ya kane ka ka account kan load yang aku ne te kan yang aku ne tap to play dengan nyon kan tap to play te ini app menta dengan play ya kane ka account nu bangan confirm you to ID te ngala join ya tu ka itu ka link bang asen te menta pat ka badan kam ba pide ban le kalong ba pide ban le ha ka tu ka dur nama ka callback ka don teng kawan ha ka teng ka callback kawan ha tu dur jong sign at ya ki program hi sign at plus tu sign ban at friend bat teng ngajuan ha keno ka event mai ka bajuan te ngan clean chua nu pet ba ka free ka I free minta ka banai te ngan le kuno ngan yon ha ka callback te ngan klik ha ni callback pet minta ka ha bai ngai enter UID dengan enter UID jongang ni ngan pi siu UID bang ada ban copy dengan pi sebentar ngan I confirm tepek menang la confirm kami ke keteng jong pi kami tu ke account keteng original te kala ong hang ni confirm tinggal ada ban claim ya kene ke way hang ni te tang ne perlu pi lek callback kalau basuk bahai pi ban pi lek callback te nak bentak way ki
kiwai ki video ki bam phim patnang tes ngo ban comment hapo tingini kendu pat hak wai ke next video kublai sibune